Uba Edelbert Nongrum, MLA ka Khun New Trap National Awakening Movement, Nanot Shillong, Bairu Chinkershan, Yak Sarkar Mekhlaya Democratic Alliance, Balam Khamat dak National People's Party, bar Korat ke Sangma ko Mutri Rangba, Menta no Phaisni Khan New Trek Kula Langkot Arjar Puar, Ulas Dang ke Chingiki Chungu, dak ba Shongkalan Mungor bat Samit, tat hadu banda dep ke Chingrakhi dap Sanpos Nampura Chong Kejela, hak Arpoi Trek Kula Langkot Arjar Puar. Yakadi Chingiki dak ba Shongkalan Mungor, Uba Adelbert Ulas Dang hakadi Janmiet Amadan Malki, Hadin ba Chingai por Chungu san sengi sokar kelakutno akabol dawa ban pedorlong shwa ka chingrakhi dap san pos nam gajala ya sandli kimat chingdawa kibau ba Adelbert wada ban IT dak chingtho haumutri rangba amen hak khatar trik kulalkot arjar arpuar kubar syukdo kimat kibau ba Adelbert lora ki kentho be reservation policy kaching pencelan ni kerta thungkam kemat khaput banthawi ke Mekhlaya state kadia na bantaki IAS IPS IFS bar kiwi kiwiru pakumcu kaching pengerya ikathamiu mulong Ani kasingi ko mga bu deadline ya ka government. Nasausi ko galiang kumu part and parcel jong government. Ngaban bu deadline namar it's high time ko bangin namla shu ya ka bangin shu net ya katian. Ni haban bu ka por kam tame ashoban rakhi ya ni ka jingdap sanpus nam jong jinga anti jong jala na du ngiyo ya ka jong ka jala. Tingi ba ngiyo ya ka jala nrai pat ngimdan pat ya ka hok. Ngimdan ru ya ka bor. Ko mo jala ban pantrikam ya ki policy ka bangina don bar kumju ki an ki banyada kerpang ya karing jam riu par khamtam e ki issue ki mat ki bakta khamtam ki khun sama ko bangala bu ya ka jingdawa khamat ka sarkar mo chiman sabr turop yani ki santali ki mat ka wi ga ban review no ya ka reservation policy amar ka dei lalong high time baklalong outdated mo sanpos na mantang nang ne kumju population itu ki por rang kalong da kumbai mata population kalong da kumbai kamdei ba thumun wan ra ka no communal conflict rei kani kalong ba katkum ka objective jo abla adopt ka reservation policy kalong ban uplift ya ka state lamba ki youth ki balong eligible youth kana makin la bakin shim ki banta jo ki kam bar khanta magi jimpuli per kabadi board job bar ka academic phi kawai kalong ba kani kan kata ya ka administration kita ki efficiency administration ni ban don ki bri betul kanang baka ka steady kan kiu kani kadi gawi ka reservation policy te ko baar par kadi ka enhancement of upper age limit kani la long high time khamtam yang ino kam ban ai ka give ya ki khon sama ki jongi namar khamtam ni covid mata arsenam bar ngi i hani post state jongi ru kadang nan advertisement abri ki post lagi 1,000 tam ki post ki balong vacant manta labon tri gisnam kim shema la ban advertise kam tip ki penong kam kumno buat ini contractual ru kadai ya kawan ai ka proper advertisement kanang ba kanong pendu jingkarmen ya ki samla namar ki sama ki minti bagdi kalawai tapi ya bari kan ni ka enhancement bari ko bapet ki babon ki state jonot is ru la enhance ka each pada kiwi ki state University Odisha prangi rang sel tenrai kan ni kam dai ban ong ban pej anusa kiwi ndai ai ka state jungi kalong kan usai kiwi nginde la jong kamram ka deiti bar ka jingkir kri ti kiwi kalong ban ai give ban ai to give boon for the for our youth mo kham tam e kalong ba ngin ai man sim kin mo bur ki khon samla ka ngim ko bang i kan desperate ani kan long frustrated ha ka jingim ko jong ki mata ki don kham sama ki ngile puli ngim yo kam tenrai hoi kadai ka por ka bang isutu kalong saturated akakam tenrai ka sulong baka government ru ngadiman baka dai bandon ka fair and kadai bandon ka fair means ha ka badai kadai bandon ka fair recruitment na ka tai khon samla ki chungi kam dai bandon no manipulation makani kan penduk bersih kam tam khon samla mo ka balai ni awara jani ka mat ban bifurcate ya ka join kada mereka asam Mekhlaya it's high time kani usau sanpos nam sabanya mar kani kadi koi ka banta ka bala penong ka loopholes na banta penbet yo pun usam ti mar kani ru kalong koi ka demand jo ka por ka bang gidong kam ban bifurcate ragim don ki ule jom ru ringa sngo ba state government kadai ban persuade kadai ban penbor ban penbor ka central government ha ka ba desi ban separate ya ni ka join kada apne ka asam Mekhlaya man idon ki brio ki balong ka direct appointment ka bari lembaka ka benwan be specifically na batay ni ki separate state remote kadon ka independency ha ka rokom trekam ko chongki ka authority ru gidon ti ka ba saw ko de ka relocation chongki
beriu ki basong hang tai po yomulong kani di kabla sa slam ke isu masmu ba ka government company ban hesitate ani ban atatian ya kaban ra ye kita ki beriu kham tak ki beriu lejong ki beriu na po government department bakin shift ki shaki respective government quarters mo kana mo ila ban modify ban develop ya tika jaga bakana ban ra ru ki ku bon ki liang kham tam ka congestion ka blak ta prat ya ka jim jong beriu keleng saudong jong ni selo ti kani udi ko wi kani ka ba ni demand kam ni ban evek yaki kidi ki prasung na sosong jong mekhalia ni borom yaki nomor ki ga le bahaga jim ko ba ki por balik la serve mo kila shakri yaki kimi ka apartment jong ti ka ba san pat kadi ka boundary issue kadi ka boundary issue kadi ka wi ka ba la sa teng la slam na ko wi ka government ko government rei ngaraken tu ngana kerman scam ko mangna de banmat ya ka past government hak jilam jo congress ka baro kiliang central assam do meghalaya bro laitri district council tingla mes ya ka wi ka opportunity re ai pa mes pat manta kan bjp ya baro kiliang kila ngilong serious bana ngidon ta ka sincerity hakaban pen trihok kam ngit scam ba ki ka government ka pro na ka bor kadai bande la ka chong kamram ho kita ki je kreng la ya na ka por ha ka bede ba chief secretary hari bede ba chief minister rekim posisi status quo ka trai kam tang jong ngi kum kum khalang de ba ka asam ru man ka por man ka singi ka don ka harassment ka don ka encouragement ka do jing do nong kham tam ya ka lawai jo ki long dian nomor bare ka jing im na pergen mau ba ka long kum ka jaka ka khendo ko patang sisin ngina pa dio ba sim ngi do na do sim ngi yo nang la ban ri pateng ban ai nong kenti pat cheki pateng bat ki long dian ban hak bede ba kani ru ki ka de ba ho kam dik ba su ban ban immediately ban resolve ya boundary issue kani de long pending issue ni so thui kata ten rei kai ko ba kong san du ka long ba ni dong am ban pani ta sincerity ni dong kam ban pani ta ka jing start ar kom trai kam bat ko wi ka long idong de ban ka jing borom markeliang preng state assam state meghalaya bat mata la kini ki 6 areas ka baki ong bakin resolve tong ni so tonat ni ko aban i kata ya ka jing shisha bakani ka kini 6 areas can resolve at once and for all can ri ka bakong san tu kalong ba wat kini ki another 6 mo kini ki 6 areas ki banang hapan solve kani ru ka di ban take up seriously ban ka bang pala ban resolve kini ki issue ngasngo ban ai jumut ngadai ru ban ai jumut ya government baka de ban implement ya ta ki true infrastructure khanang ba ki brio ki bishong hang tik jaka kinum hapan kibiden ki bet ya jarap na ki wei par ka state ka ba pelong ru si benta ka loopholes haban ya kren ba pen bet ya pu sa para haju por ni i kata ka jinglong insecure jo ki brio ki bishong ti jaka ni dongkam bani i ya kata ban set up ya ki police outpost nang baginum don show ki harassment and smart ki nang baginum don show kata ka violence bat kanum don show kita ka jing doi ya ki man siap jong ki basong basa ti jaka barani ka por nga ai khublai kerpang ya ka dorbas nom jong ka malki kabla sya inga ki parlok ka bangin jaka bangin kamde ka bangan le persya ya government ande ka slong tang ka jinglong bam suhun halor kani ka ban rakhi kumlungen rakhi ya ta ka sanpos nam jong kani ka jingya ti sanpos nam adu biyo la jong jala hato ke bangi don kum kastia de mart kadau ngam suhut ban ngam sudon jengmut ban ngabu ru ta ka jing keli segi pai ba no song jong jala mi khali hatu ngilong song hok songnya ban rakhi ya ta sanpos nam ka kastia kam to di ki policy ko bangi don ru ki bobon ki kala conspiracy de rota nong rem ko bang apet ngim don ke jing onong ti badai rota nong rem bat mentang permenaru yani ka sit in demonstration lu mentang si kanyu torik adu arpo arterik man step shpo biji kan perkut yani ka sit in demonstration bangan song ru ani jaka adu bandayo ini jing dawa